Nak jing yok pedang jing ujor nak nong shong snong jong kathan ramrai habaya day bagi jing jong ki ban yok ban apply ya ki kot don kam na lor ki we na mar ka jing bam don testa ki nong trai bat kham tam u block development officer ka ramrai CNRD block ka hinyau trap youth council HYC ramrai circle haga khat khandai tarik unai lar arja arpusau haga jing alam usamla play lar mauli president mo usamla bankit marwen general secretary kila let ban jurep ya katai ka office trai kam Hakane kijing le jurep ka seng kala lap ba wat ka sign board ru kam shem la dan bat kisuki ru gi thli na lor ka jingwam dan ki nong trai haba wat ya ka office ru la lap ba la khang tala haba kran chikilat pathai khubor ka seng kala ong ba ka sngi ple ya ka ne ka office trai kam u menteri rang ba ka jella konrad ke sangma ulo ong ba shen an pen trai kam no ya ka henry wat hadin license na ru bala ple ya ka ampat idon dak ban pen trai kam ya ka ne ka office Shushu, kaseng kala ai da ka khubor ka basai sha ka sarkar balada kamla ban pentrai kampura kumbala kular ka bhawan khang tala shisandan khnang bagi pat ba kinom sa ha ka umdum kumbalong menta Manda pura merkon ne damang bar Nilawan ban jurep ya kaneka office CNRD block kaba lapli da ukong rap sangma haka khnai trik nai wing jong u snam arja apwe kaba mut kala ya lesnam tam kala ya lesnam tan rai kebangi lap bat bangi syam ta kesngi wat tangka sanbur kamdan nang ta ngilap baka kang tala kinong trei ru kimdan te ngis ngulongo hakaba hakapuat bawan play ya kene ka block office ukong rat ulakular ba nusa pentrikam 100% kenang ban suk ya ki pai nok snong nrei kabalengo kabangi syam ta ka sngi bangi wan hang ne kolong ba wat kinong teru umdan ka sanbur ru ban pensisha bakadai ka office jong ka CNRD block ramrai ru kamdan tika kabasolongo ngi kolong tabat kumjuru ngiyo ka jing ujor na kipaj ba nang susnong jong ka ne kathan ba ka jing bomdon jong kinong tre jing bomdon tikna nadu USDO hadu ki staff baro ka penlong ya ki khna pule ki ba apply ya ki kumya ka residential certificate nang ta ke babun jat ki kodon kam ki bayar dai bat jong ka block hanrei kim syam layo tikidon ki khna ki bala du no bandai pule ban peteng kejeng pule pem haskul ba nehu tingis ngobon perem ya ka sarkar bakum ke balak kular bahkan pentri pura ya kene ban pentri kampura ya kene ka CNRD block nrei ka sulong tang kejeng pentame ya kipaj ba daka bakro ban yo wud jongno halor kane te daka kubar ke basai ni pha sya ka sarkar ba lada pimla ban pentri kam ya kene ka bha ban sukhang talabek bat pensai upaj ba bangimla ban pentri kam khnang ba kipaj ba kinom sa ha ko umdum bat kin yo ka jing syai ba lada kimla ban pentri kam kemut sukhang talan obek kam suk kipaj ba Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya